Lai ngut ki briew kynthup ïa ka longkmie ba dang armet ki la shah lympat ha ki sainar elektrik ha shnong Changkapara, West Garo Hills, ha kaba uwei u la ïap noh na kane ka jingkynthah elektrik. Ki paidbah kane ka shnong ki la dawa na ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ïa ka bai lut ksan compensation na ka bynta kine ki briew. U Brain Marak, u rangbah, u la duh ei ïa la ka jingim na kane ka jingjia. Katba ka Epsil N Marak kaba dang kit phra bnai ïa i khun ha kpoh ka la shah lympat bad ka la ïap ler. La kit ïa ka marmar sha Purakhasia Hospital ban ïoh ïa ki jingsumar kiba kyrkieh. U Boston M Sangma, uwei na ki rangbah na kane ka shnong, u la kynnoh ïa ka jingleh torti jong ka private company kaba la ïoh kontrak ban peit ïa ki sainar elektrik ha kane ka thaiñ. Ki rangbah na kane ka shnong ki la ud bun sien halor ka jingma na ki sainar elektrik, hynrei u la ong ym don mano mano ba shim khia ïa kane ka jingud tad haduh ban da ïap ka mynsiem briew. Ki rangbah na kane ka shnong ki la leit ud sha u DC West Garo Hills bad ki la dawa ban siew bai bam bad bai lut ksan na ka bynta jong kine ki briew kiba la shah lympat ha ka ding elektrik ha katei ka shnong. Mijal riang ba Robibar salo, daw de current LT, 11 KV mung aro LT line mung nangdem mung na, daw de wa current ara songgemek transformer control dongja ni geman iko paha. Ni geman ono iko panio, daw de wa current ara mande o effect ong ya ha, mande rang o noko, mutam lang donga, mutam gelja chi ibai mujoka ha, wa gelja ora generator ko jakhala. Oni geman jian no current rang jakhal geba mande rang noko dong geba rang de ban cha ha, aro matam de injury rong ha, uno saksa de death ong ha, oni geman saksa daw hospital ong ya, wan Purakhasia hospital o admit ka ha, aro bisa saksa donga, wan daw Blesa Gloria S Sangma, wan daw injury ong ya dong ya, noko ko check up kai doninga. Sakpung arang kaka injury ong de, noko dong ya. Saksa de injury ong ba de, heavy injury ong ba ko daw hospital admit ka ha. Oi, wa wan pregnant ong ba. Oi, bian injury ong ba ta ha. Daw de chade nu de compensation rang ko onchina kata department ko demand ka inga, arun baksa ba chinga rakke step rang ko ka inga. Daw yani kosako compensation ko nija jakin song de chinga dingtang dingtang step rang ko ka na ba donga. Ani gemen dal yang ba dal salo chinga DC na compensation claim ko chinga lekha ko ba submit ka mana ha. Daw DC de dal chingna khadong ani kata rang ko nata ha wa process lekha rang ko process katna singa. Aro wa niat ken aro dal tharakale department ni kata kam kat ken ni kusa ka ha. Anga chanchia 2 week ba 3 week ni jamono ongken ni chanchia anga.